U Bah Marbud Dkhar ha ka 2 tarik u Naiwieng u la ai sngewbha ar song ki tin sop ïing ha ka longïing longsem jong ka Kong Helbinus Ïawphniaw, kaba duna ka jingïoh jingkot bad kaba shong ba sah ha ka ïing kaba la jot bad pei thliew ka tnum, kaba la buh ïa kane ka ïing ha ka jingeh ha ka por slap por lyer. Ka Kong Helbinus Ïawphniaw ka shong ka sah ha Mawtawar, kaba don ha Mawlai constituency. Haba ïakren halor ki jingeh jong ki paidbah ka shnong Mawlai Pyllun bad ki rangbah na shnong Mawtawar halor ka phang kaba ïadei bad ka jingjynjar na ka jingsniew ka surok, u Bah Marbud u la kynnoh khlem da tyngka ïa ki kyntien da kaba ong ba ki jingeh jong ki paidbah ka Mawlai bad ki nongleit nongwan na ki shnong ba marjan ka dei ka jingïaknieh ïa ki kam kontrak ban maramot surok hapdeng u MLA bad u MDC jong kane ka constituency. Khamtam eh nga ai khublei ruh ha kane ka por kaba mynta ïa ki paidbah kiba don lang ha kane ka por kaba mynta. Naduh ki longkmie, ki longkpa, ki samla kiba bun lang hangne, bad ki hep ki barit kiba don lang ha kane ka por kaba mynta. Bad khamtam eh ïa kane ka ïing ka sem jong i Kong Helbinus Ïawphniaw. Hooid, ngi dap da ka jingsngewkhia, ngi dap da ka jingsngewsynei ba kane ka ïing ka jong i ka la ïakynduh ïa kane ka jingeh. Ban shong ban sah ka la i shitom bha bad ka la i jynjar bha haduh katta katta. Bad dei na kane ka daw kaba la pynlong ïa ngi kum ka kynhun jong ka Mawlai Block Congress Committee ba ngin shim ïa kane ka jingkitkhlieh, ba ngin shim ïa kane ka sienjam, ba ngin wan ban peit ïa kane ka ïing ka sem jong i Kong Helbinus Ïawphniaw ha kine ki sngi ba la dep. Hooid, ngi la ïoh jingtip ba ka dei ka longïing kaba duk, ka ïing kaba da dap da ka jingjynjar suda. Bad haba ngi la wan peit ha kine ki taïew kiba la dep, ngi la ïohi la ki jong ki khmat ba la dap da ki dabor ki borti ha kamra thiah, ha kamra synja, ha man la ki kamra. Ngi ïohi haba u slap u wan bad ha man la ki kamra la jaw, la jaw um slap. Bad ka la pynjynjar bha haduh katta katta ïa kane ka longïing longsem ba kin shong ba kin sah. Kam dei na ka liang ka jong nga ba nga wanrah ïa kane ki tnum ïing. Arban ngi wanrah ïa kine ki tnum ïing. Kam dei na ka liang ka jong nga shimet, hynrei ngi la shong pyrkhat na ka liang ka kynhun ka jong ngi, ka Mawlai Block Congress Committee, kaba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta u paidbah constituency ka jong ngi. Ngi la shim ïa ka rai, ngi la shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïa synñiang lem, ban ïa subscribe lem ba ngin wanrah ïa kane ka lad jingïarap ha kane ka sngi kaba mynta, ba ngin ïoh ban ai ïa kine ki arban, kine ki tin sop ïing, ba khnang ba kane ka ïing kan ïoh ban law noh ïa kine ki tin kiba la rim, ki tin kiba la pei, kiba la pyut. Baroh haba ngi peit ïa kane ka ïing, baroh ki tin kiba sop ïa kane ka ïing, ngi la ïohi ba ki la long ki bym long shuh. Bad ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba la ai bor ïa ngi, ba la ïalam lynti ïa ngi. Te baroh khoit ka dei ka jingpynïaid bad ka jingisynei jong U Blei ba la plie ïa ka lad ka lynti na ka bynta ka Mawlai Block Congress ka jong ngi bad na ka bynta ka jong nga hi shimet. Bad nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta. Ym dei ba u Bah Marbud u ai jingïarap tang ha ka por ba la jan ka election, ngi ithuh ïa phi. Hynrei u Bah Marbud bad ka kynhun ka jong ki man la ka por ngi ju ngi kner ïa ka kti kadiang kti kamon hapoh ka Mawlai constituency. Naduh ki por kiba mynshuwa ngi don ïa ka jingkitkhlieh, ngi don ïa la ka jong ka kamram ba ngin peit lem ïa u duk u suk, ba ngin peit lem ïa ka khia ka shon bad na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong Mawlai baroh kawei. Hooid, kynduh ki paidbah ki jong ngi ki kynduh ïa ka jingeh bad ki mad bha ïa ka jingjynjar bad ba bun bha ki paidbah ki donkam ïa ka jingïarap. Bad ha kane ka por kaba mynta, haba ngi phai ngi peit ïa ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi mynta, ngi la ïohi ba ka shnong Mawlai ka jong ngi ka la ïasniew dur bha haduh katta katta. Bad ka la jan duh noh ïa kata ka jinglong bhabriew ka jong ka. Namar balei? Imat don ka jingïaknieh kam kontrak ban shna surok da ki MLA bad MDC. Ki trei ïa ka constituency, hynrei ki trei tang na ka bynta ka shuki bad tang na ka bynta ka business ka jong ki. Mynshuwa ki ong ïa ki paidbah wat ju leh lambit ho. Mynshuwa ki ong ïa ki nongkyrshan wat leh lambit ho. Mynta ngi hap ong ïa kine ki politician, ïa kine ki MLA, MDC ki jong ngi ba kim dei ban leh lambit. Baroh ngi tip ïa ka lambit ka thiah kumno, ka dem kumno. Mo? Ka thiah ka dem da ka ulta pulta. Bad nga lah ban ong ruh ha kane ka por kaba mynta ruh ki nongmihkhmat ki jong ngi ruh ki long kiba ulta pulta. Namar balei? Ki seng ruh kim shaniah shuh ïa ki. Shiphang sha ka party Congress, shiphang sha ka party UDP, shiphang sha ka party NPP, bad shiphang sha ka Independent. Hato kumno ngin shaniah ïa kine ki nongmihkhmat ki jong ngi? Ki la long kum kita ki lambit. Haba ki leit sha ki mrad ruh kin ong ba ki dei ki mrad. Haba ki leit sha ki sim ruh kin ong ba ki dei ki sim. Bad ha kane ka por kaba mynta ruh nga sngew ban kren da kaba shai sha ki paidbah jong ka Mawlai constituency ba ki paidbah nangne shakhmat kim dei shuh ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki skhim, ki jingsam work order da kine ki MLA, ki MDC ki jong ngi tang ha ka por la jan jong kane ka election kaban wan. Ha ki saw snem shadien pat, saw snem shiteng shadien pat ngim ju ïohi ba kin sam ïa kita ki skhim lane ban ai ïa kita ki jingïarap hapoh ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi lane ïa ki paidbah ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por kaba mynta ba ki paidbah kim dei ban bieit lane ban shah pynbieit ha kine ki work order kiba ai da kine ki MLA, ki MDC tang ha kane ka por kaba jan ka election. Lada pyrkhat, lada peit ïa ka rukom sam work order, sam skhim ki nongmihkhmat ki jong ngi, la ïohi kumba ka Mawlai ka la biang lut na dong sha dong. La ïohi ba kum ka Mawlai ka la phyrnai lut na dong sha dong. Hynrei kat shaba phai, kat shaba ïaid, bun ki paidbah ki ud.